khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka jingjia ka la pynkyndit ïa u paidbah nongïaid nongïeng, ha kaba kawei ka jingkieng ïaid kali ka la dkut kynsan, katba kawei ka trok kaba don ïa u registration number AS 01 EC 8291, kaba kit na rot, kaba la antad ba ka la kit palat put, ka la hap lang shapoh katba ka dang ïaid na kane ka jingkieng. Kane ka jingkieng ka dei kaba pynïasoh ïa ka South West bad Eastern West Khasi Hills. Bad katkum ki tyllong khubor ba la ïoh lum, la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia mynta ka sngi ka 10 tarik u Lber 2024, ha ka por kumba 9 baje mynstep. Katkum ki tyllong khubor ba la ïoh lum, la ïathuh ba katei ka trok ka dei kaba mih na Nongkasen ban leit sha Rangblang. Hynrei haba la poi ha katei ka jingkieng kaba tip kum ka Umshangkhar, hajan ka shnong Nongsynrih bad Mawthong, hashwa ba kan lait noh sha shiliang, ka jingkieng ka la dkut kynsan bad ka trok ruh ka la hap lang shapoh, bad donbok ha kane ka jingjia kam shym la don ka jingmynsaw ne jingjia ba sngewsih. Ka jingdkut noh kane ka jingkieng ka la wanrah jingeh shibun ïa ki paidbah, namar kumba long mynta, ka dei tang kane ka surok kaba pynïasoh ïa ka South West bad ka Eastern West Khasi Hills District.